ngasung kman na kamta jong pi we baro kiba shashkor ga ktin ga jong blai kiba trang kiba sliang ban san na ga ktin ga jong blai bar kiba kwa ban ya ga lenti ga jong blai ngasung anta jong pi na marba ga ktin ga jong blai ba ga jingalap ga gospel kam shimla long le no ai namar pi dan ma pi ban snap yang ni kaktin joga jing shisha ya kaktin ke jong play nak mata jong piru ki badang shu join namta jong piru ki badang shu one ban pet yang ni ka program le ne le se ni ka jing yalap na ni ka channel jong ka potternet pidang shu yo i men no bad menta fi kwa bad fi kwa shu ban yo i bad ban skap ya kaktin ke jong play nga ai ku play na mta jong pi we baro bad nga ai ngo yo play ba kaktin ke jong play ka pen kala shisha kaktin jong play ka pen thamai ya pi kaktin ke jong play ka nang ai jing sha ya pi ka nang ai ka bor ya pi ba ga jing em ba deng tang a sungu yo blai mar ka tin ka jong blai ka ong ba ka tin jong blai ka no mi no klem ka bor da fi snap ka tin ka jong blai ka nan ka bor ban pen kala ka jing em ka jong fi ban pen kala ya ka yin ka jong fi ban pen kala ya ka destiny ka jong fi ya ka ta ka ban sawan ka jong fi ban pen kala lut ya ki ke baro na ka jing dum sha ka jing shai na ka jing yap sha ka jing em na kata ka jing do jing kermen sha ka jing kermen na kata ka jing sosi sha ka jing kermen ka tin ka jong blai kan pen kala na kata ka bor ka jing dom sha ka bor ka jing shai nga ngai u train kar khoi fi ru ka ba fi snap ya ka tin ka jong blai ka ne ka sngi hagni gar sngi la dap kren shapang u shipai ba u dei ban pen sngo bha yau ta ken u ba thong shipai ya u ngi kom ki bangai ngi ha ban pen sngo bha ya Jesus Christ tang ya u ndei ano no ru mar dei ma u bala thong ya ngi bangin yalap ika gospel bangin syakri u bau dei ma u bala thongi bangin long ki ba sei so bat kum ta bagi so jangi ru ken long ki bi ne dei ma u bala thong ba deng ta ula khot ingi ula jiet ingi bat ula pen kentang ingi kum ta ngi dei ban pen so bahaya u bat tang u ban ko go ban penrit tang u bat tang ha u bagade ka tang ko abnong fi kata gade ka banding kong ka ba ar ka long ya ka bangi le kren bagada ka long ba bangi syakri u blai ngi haban syakri kat kum ka ktien kum ba unong mare kum nong le kai sport wa ban yale kat kum kata ka rule jong kata ka jingele kai lem da kum tal ra job ma kanaru henry udu no ya kata ka nong udu no ya kata ka pansnget le ne ya kata ka medal ha kata ka jingele ka jong lada yale kat kum kata ka rukom le ne kat kum ka rule jong kata ka jingele kai ngini pe biang ne ka pon shiti ka ba ar Timothi ka om ne ka tin ka jong blai kadai yang nong sumar bri uba trei minot banyo ningkong ma u na kita kiso hang ni perka kren yau ta unong sumar bri udai ma u uba de banyo ningkong ya kita kiso namar kata ke jing trei minot ke jong u tadeng ta ladangi trei minot ladangi syakri ngi trei minot ngim tat ngim luat ngim sngo leng a lene ngim sngo telot no hagata ka jing syakri blai ka jongi utrai ong pinyo anen kong ya kita kisok ke jing 3 minut ke jong fi ka ktin ke jong blai ka ong na ka shiti benen kong sigi koren kal nong ba khat san bu pra ka ktin ke jong blai ka ong kum ni na ba kum ta ko pora bangai ba it jong ato long pi ke be ne scam bat ki ba man karhai man laga sngi ha ka kam utrai da ba pi tip scam ba ka ta ke jing 3 minut jong fi kam julong len ai ha utrai tadeng ta haba pi syakri utrai haba pi em na kabanta utrai haba pi pensungo bhai utrai fi amare ro ha ka rukom ke jong trai kan mau ba kata ke jing 3 minut ke jong fi ke jing kaindo ke jong fi ke jing le shitam ke jong fi kam julong leno ai hau trai badeng ta ko abno fi la fi syakri utrai film dum donong ta le ro namar kata ke jing 3 minut jong fi kam julong leno ai ha utrai tadeng ta la fi syakri utrai utip ban pendap ya fi utrai utip ban penbiang ya fi bad om ta kata hanrei ha kata ka sni jong ka jing bisharo utrai on ai ya fi ya kata ka badai ka hok ka jong pi pin yo ya kita kisok pin bam ya kita kisok jong ka jing trei shitam ka jong pi badeng ta la da trei pi dan ya ka hok ba pi pin bam deng ta ba ktin ka jong blai ka ong na ka shidi ban kong sigi koren ka nom ba khandai khot khat saw ka ong kum ne ka ktin ka jong blai kum taru utrai ulabu bagi ta ki bialap ya ka gospel kinyo imken na kata ka gospel kita ki bialap ya ka gospel kinyo imru na kata ka gospel tadeng ta ho ya bakin jado ru ki yo jing em nomar bagi trei ya ka gospel mga kwa banong fi la fi syakri utrai un pen em ya fi utrai un pen yap ya fi utrai un pen biang ya fi utrai un pen kerdo ya fi
Badeng ta habi syakri ya ka gospel fin em da ka gospel. Tang ba pi em ya kata ka bakin jado an reu troa open em wat ya ka bakin jaman simru. Open em ya pi but open em ya ka yeng ka jong fi ki kon ki jong fi but ki kon ki jong fi. Badeng ta kwa banang fi la da fi syakri si shay utrai fi pensong obhai utrai eu tau bala khat ya fi ba utau bala thung si pai ya fi ba da ba fi yat kat kum ka tien ka jong blai fi em kat kum ka tien ka jong blai ba dehang ta kum uta unong abri fi yo ken ya kita kisok ya ka ba utrai la kular na ka banta jong pi deng ta kwa an pulih ka ne ka por ka shiti ka ba ar Thessaloni ka lomba lai ka ne ka khat ka ba shpau ka ong kam ni na ba min bang la don ru bat pi ya ka ning la hukum ya pi la da uno no ru man ban trei te wat ai ba un bam ru la uno man ban trei ka ba mot de ya uru ba un bam la tre ban trei ka mot de ban tre ban bam ru ta ding ta u ba trei ka ba mot u de ru ban bam han re ta u bam trei u de ru ban nom bam ong ka tien ka jong blai Tadai ta kwa banang fi ka ne ka sngi ka bamanta la da don ma pi let's say pi sngo thach ban trei phim tre ban trei fi la he ka karta fi dang shong hayeng ki kime ki pa jong fi shisha kim dei ban ai ka bam ya fi no Shillong ba ki et ya fi Shillong ba ki sumar ya fi tak dau pi yo e ka bam pi yo palat ban ya ka bam ru ki pen biang ni fi na dong shadong han rei ka jing shisha ka long ba dei tang u ba trei u ba dei ban yo e ka bam u ta u bam trei dei ru ban bam Tadeng ta le si ime ipa jong pi ila ban ai ka bam ka di in reha ka ba ya dei ba u blai la da film shakri la da film lei ai na kam ta jong u blai do anam ai bam mo fi wat kmi lan ti fi ni ajin kar khuta tagre ka ta kwa banong fi ai ba fin shakri utrai fi la yo jing penem shakri utrai fi la yo jing penem wat ju jaito ban shong hayeng wat ju jaito ban shu thia thai ne ban shu pulut kai ka por jong fi pulei ka tien duai hau men sim duai ha ki thli pulei ka tien ka jong blai pulut por ba utrai fi tek ka por pulei ka tien fi tek lorni na ka tien mo jaka ban yo lorni ki ek jong ne ka prthai ban pe ki news ne prthai ban pe ba jayo nga kwa ban fi pe ya ka tien jong blai ka ong ayu Badeng ta kwa banong fi dan ka latest news ban ya ka tien ka jong blai ngai ngo yo blai ba ka tien jong blai ka de ka bla tho da ki hajar sna men shwa han re ka don ka latest news ka don ka khubor ka ba ka la bi tho lupa ka don ka breaking news ka don ka ha pi pule tang teng pi pat ju pule kum ka taro han re ha pi pule ka tien fi yo ya da ki news ki ba ki breaking news ka ba trau dan ban kular ban le ai nam ta ka jing ka jong fi ta deng ta kwa banong fi ka ne ka sngi ka ba menta pule ya ka tien ka jong blai shakri utrai kit ya ka len kor la pidang samla kit ya ka len kor ka ba pidang samla utrai un kar khu ya ka jing ka jong fi ya kwa banong fi trai sitam na ka banta ka gospel wat ju le ran ban plai ka gospel kane de ka tien ka ba ta ba ka do not ka jong ba ka ta ka long la da ki Nongkhryiem salial ne kim le ran ban krong balai fin le ran ban plai ka gospel ka jong trai la da pi le ran utrai un jet da ki wei Kwa banong fi la da kita ki balam ler kim le ran man thok ban shukor balai fin le ran haba pi pla ya ka jing shisha balai fin le ran haba pi pla ya ka ta ka badai tadeng ta kwa banong fi kan mau ya ka ne ka wei ba ka tien ka jong blai ka dei ka ba don kam ba ki breu ki di ban yo snow ta la da ma pi pin pla ka yin ka jong pi la pi pin pla ka ja ka trei ka jong pi la pi pin pla ha ka ta ka bi kan do shrum sneng mano pat ban pla ya ka ne ka jing shisha Dei tang ma pi ubala tip ya ka jing sha pi de ben ya thu ya ka ta ka jing sha ta dau to ai ba ka ta ka jing sha kan long ka jing ya rap ya kita ki ba yo snow na mar umdan da ka wei pat ka tien ha ka ne ka prthai umdan pat da ka wei ka kot ne umdan da ka wei pat ka jing batai ka ba ai men sim ka tien ka jong blai na mar ka ni ka tien ka dei ka bala persat men sim dau men sim ba khoi ta ding ta fi kren ya ka tien ka jong blai ka ai men sim Namar kadai ka ba kenjamen sim kadai badan jing emru haba pikran bat kita ki bi asngau ki yo ken ya kata ka mensim kin yo bor kin yo jingkermen tadeng ta kwa abanang fi ne ga sngi ga mamta kren batu kren ya ka badai kren ya ka badan kam naga benta kita ki bi asngau ya ka tien ka jong blai nga snow nga kren ni ka tien mar ka long don kam plat do ka ka ba pipin yo asngau bon sin pi tharai ba la nga shakri u blai ngam yo anong
Lada laj tang kawai ka post ani diki hajar ki apply. Ka post ka jong blai ka laj lut na kamta baro mdan ba apply. Ka jing ya biet bala apalat. Syakri ublay orang kat ya pi kan sengi. Kombo kat ya petras, kat ya pi orang ale syakri. Ale ngan pelong ya pi kita ki nong tong breu, ngan pelong ya pi kan kita ki breu ki bala penslek. Kita ki breu ki badap da ka bor da ka ikhtiar ka jonga ong ublay ngan penon kam ya ka jing em ka jong fi. Tadeng ta ngakran ya fi ya kan ka badon kam ban ngangai mau try nang ai bor ya fi. Mau try unang penslek ifi da ka bor ka jong try unang cut ifi ada unang ka sengi ka bamanta wanom ong bangam ler kam wanom ong bangam nang wanom ong bangam tip na kwa banong ifi la da fi syakri u try un train ifi u try un hikai ifi do men sema ko u try un boro iki no hikai ki badai na ka ting ka jong blai ya ka ba finia so ya ka ba finio ya ka ta ka jing hikai na ki ban ngangai mau try un penon kam ya gajing im gajong fi tetapi kwa ban ya so bat ngiru piwan saka bible study piwan saka ni ka healing service ngi dan hang ni ha ka sngi balang ngi penlong ya healing service hang ni pila ban wan ban ubnai january ha ka sngi sandir ngi penlong no i gajing syakri hang ni ha potternet ha ka por sanbaje janmiet nga khot ya fi ngi invite ya fi nga pentip lupa ya pi ba pinwan na do ka khandai trik u january hang ni usna manwan ngin ya long no gajing syakri hang ni ka por sanbaje janmiet tadi kita pilaan wan chane pilaan yo snow ka ktin ka jong blai bangi don hang neru nado sngi baar baro istio nado sngi baar ngi plait khanang ka por hado ka sngi sa jan ya ka bangi yo ban ya kren ban ya slok bala fi kwa ban tip ya ka ktin fi kwa ban san shu aga ktin ka jong blai u blai ula bo yangi ya ka ba ula air ya ka por bangi yo ai por ya pi bangin snap ya ka jingdon kam ka jong fi ya ka ka ba pi don kam ya ka bangi yo ban dwain ta jong fi ne ban ya slok bat pi khanang ba pinang laban san ngidon nang ni ban hikai ka tin ka jong blai ban ngidon roi ka bible school pila ban join ya ka bible school pila ban shim ki form ngidon ka course ba sau benai ya ka ban hikai ka tin ka jong blai apply word ka sa stang knet tuli ki seats apply kana bang ngai ban ka bible school pinyo jingker khu pinyo ya ka jing shai pinyo shisha ya ka ta ka jing small to na ka tin ka jong blai ngin mi kai sni shatai ni kai bi tik ya ka tin ka jong blai but kini ka batch menta ka la jankut kadang sedang suka batch temai tak dau ka application ngila ai pila on shim ka application form pila ban tap ki forms ki jong pi but pin join ya kini ka school pin yo shibon ki jinkai na ka tien ka jong blai ngai utraun ka khu fi ngai utraun ai bor fi na kwa ban duai na ka banta jong pi bo trai unang le ki kamba ha ka jing em ka jong fi ngin ya duai kini ka por ka banta pila ban ra ka ti jong pi ni ka por long try nga kwa ban syakri me ngin ya duai kini ka por try ni ka por ngai ngoi me ko pa ba ni ki khon jame ko try ki angnot ban syakri me ba try ba ki syakri me ko try ka dei ko konrat ya ka ba me sham sngob ha e na mar me la khat the try ya ga ni ki khon ke jong me ablai ba kin syakri me ba ba ki syakri me ha ba ki ro me ki ban crowd ka teng ke jong me ki ply ka gospel ka jong me ki ply go try ya ga ni ka ktin jong ka jinkerman ka ktin ko konrat try ka khubor ba kemen try kini khon ki nom do ila kan nong try ma ka ktin ke jome ka ong mangin man kerhai man la ka sngia ka kam ke jome ba ba ka ta ka jing trei minot kam julong le na ai the try kamat jome abin ki khon kin syakri me ko try da ki tips kam melapan kre ya ka nong melapan kre ka reward ablai dam ta juki we try ngi tip ba me melapan em tadi kata ko try abin kin syakri me da ka jing kemen kin syakri me ko try da ka jing sngongo try ngi tip wala ngi syakri ko try kum taro me don pat ya ka nong ban ai ha ka sngi ka jing bisar bat kum ju na du mentara bangi syakri menom pen tiak tangan ngi menom pen jenjar ngi ko try ngi tip ba ku ma ka tin ka jame ko me besar ya kita ki sim ki bat tang arpisa me besar kan tam nam ta jongi ngada duai ngada kar khoni ke khon ke jame try ho kin syakri no me ka jing kardu kan lek no ka jing pang ka jing stom ka jing ke jing le kita baro kin namla ban khia shu ke jim ke jonki ro try be syakri me kin long ko try ki ba comment ha me kin long ko kan rat try ki bi yo e ka bor ban face ban ya le kita ke jing le jo ke jing em ba kin job da ka bor o man si ba ko jame ngada duai ngada kar khoni khon jame we pi we ko try pi bi pang bi tom hi bas ngutlot sungsuai utrai un pen klanya fi utrai un pen slak fi daumen sim ba khoi nga ai ngu try jesus be me pen slak ni ki khon ki me pen dap ki da ka bor ba da ka tin ba daumen sim jame ko try kin klan ba kin syakri me nado men ta ka sngi tat ado ka sngi ka jingwan ka jame hallelujah ha ka tengu jesus nga duai amen but amen utrai un ka khoi fi utrai un pen slak fi ko magala pen tip bagi don ngani ka bible school sngo bawan shimno ye kini ki
application form ki seat ki dan tang khandiat wan shim no yo lap balut utrain ker khui fi ya ki jing tip pila ban phone ni number ya ban batai ya fi pila ban rush ka office ni dan ni ban batai shu pi shapang ni ka bible school hublai shibun utrain ker khui fi amen